ka jingkhen jonga niti ayok baka jela Meghalaya ketika jela ka beduk tam India na baro ki jela ka long ka kubor ka bawai nong song snong uyakran harum haneng kham tam na ka jingdan pat jong ki kat tu kat ni ki brieu ki bas ngau baki long ki bahalor baki babyang tam hakayo ka kot haka kai phot jong ka niti ayok ka jingkhen ka ba ka ai ka de lor ka jingdon jing em jong ki nong song snong balalap balai pinyo pon nyo persen ki don ki nong song snong hapo ka jela ki brang kerdo parhadien kawan ska Bihar Nagaland Madhya Pradesh pat ka Jharkhand minta pat ngin phai ka baidei bat ka benta ka baga jela kam don ya ka surok ka babyang bat kani da don kam ban lech ki than nong kandong kata tang hapo nong ba Shillong bat ki surok ki ba marjan bat ka sor ka bau Shillong mel ula lech ban ring dor kata nado ka surok laim kra pentorum kra ka opor Shillong golfling lumsiap kalang keding miingi bat ter hagani ki jingli ringdor la yo ishisha baka jingdok ka jela kamdei tang haga baka niti ayok ka kren lani ka lapling baka kai phot ka jongka henrei labanong ru baka jinglong jingman jong ki surok ru ka pau shai haga beide bat ka jingdok jong ka jela bat ban chupelong ban mut batrai baka tanat pildi roads kadon haga jingkerdo pisa bat ka bapelong ru ban haban bu jingkili shano ka jak ka pisa kabla deb ban mang ban maramot na kamenta kini ki surok ki bala pensurtok iki pajba nonglet nongwan bat khamtam mi ki khna skul namar ka judon ru ka jing sakut ki kali henrei ka basno pula ka longpat ban yo i baka tanat pildi roads ka penbha do yam tangi ki surok ki baya ki kali jong ki long he long han umpat ban phai khmat show pajba bat uduk usuk halor kani kat ka bangidang ringdor kila don ki bri ki bala longkloi man keren bat ban pensngau ya ka sur jong ki khnang bu ka sarkar ka tanat pildi roads kan yo sngo ki ka jinge kalong ba kan ka srok hangni kumba phi ka labun pran ka thleu banalor kata kan kinala rukimdon shaki road ki kerte ka ha ka por baslap ka lang sijaka bar ka jinge kamlong tangi ki banyak kali mulai ke bis ai kalong ba ha ka por ba jor uslap ki banyak kali kinyak kamkor tigidon na haki khap relay maki khna school maki briu ki blai on school ki khon ki jongki ani ki biya lenti nak ni ka dong nak ni ka lenti ki sha kata ru ha kata ka jing ya lan ka jingnya kamkor jong ki briu ha ka bagi don ki por relay te ha ka por balang kum to ki jhelon mar baki kali ki penher plan te kata ka jing e ti ya ki nonya kali ru ka syam jing e mar ba ki labon ya ki tliu ki sar bat ha ka por ru ki por ki long ba ki kali kim shan chu bat ki banyak lele ya ki ashaka ki don ki por ba kim yu issue ya ka tliu namar ba kala jor e kan ka jing bon jong ka tliu bat ka jing dap jong ka te ko ta ki don ki por ba ki ta ki nyongnya ya ki ashaka ru ki or ki hab bar ka bala ban mara ya ka jing ben saw le ka ba school ngok kolong ba mron ba khmi mron ba pet ken te ngi ngi skam ba ling ba kan ka jing wan le jong pi le se la kumnu ru ngin yo ya ka ta ka srok garanti sengkian ka ba pha kapan light na ki jing steel dan ki jing ma ki jing saw om tang yi kinonya kali om tang yi kinong shong andoi ya ki bayat kham tambe habangi pet hamba ngi sa hangni ngi i katnu sham stom ki briu haga por bajor uslap makin ya na kan galanti pat ngi ru unjo to ki ine begini ki jing steel ki serok om tang men re baro hoi habaro kan habangi ya janong ba Shillong le te kila bon ki tliu banyak serok ma kuman syukran ya ga jing shisha bat ya kata om dei tam nga rani om dei tam phiru rei ngai skam ba baro ki bri ki sakhi ya kan gajing steel jong surak haga jela ga jong hi baro ka bai e kadau ka banga hi ngayu i ka lomba ka jing duna jong kinala bat ka jing shna jong surak ru le se ka duna e ka slope rani kom tam ngi bam da yu ta ngi shu i jang ita hi jing duna gan rei nga try la da ki biang kinala cha man ki road jong ka surak nga try kata kan yarap ya ka kan ya jaga ha ka bakali baniat bat ka surak hi kan bha bat ki don ru ki ba ya sat kali ha ki surak tu katuru ka kata hi la ngi khanya kata bat ki kui dai ki ba bon hi bangi i kan kita hi ki mat ba mat kat tu ka jing i ka jong kan ngi habangi pe en surak kat no ngi jenjar mar balai ba si set bla slap ka beneng ko umru kan ya chu sa kut be ju kawai galang ba ganek surak nat ba duna plat kinala tenang ta sa kawai ru sa kajing karet surak sa blok te ki khna school min step min janmet ru da ki school por slap le kham tam i hab nyom mi ko i hab le bat ka ji rinjau sa ki kali ru ki ne ki blok
tang ban yai briuru unumla uhap yai lang bat ka blok sakut ki kali briuru sakut mar ba kat surak kabaret jing shala dei ban ong na ban ai won we na mo tang ba ki numla ban le kata sakaru kam lek ru kam wan ru kinong tre min step jan mir ru kibun kibreu ki balai teng habalik dan kam kum to lai sakut na hande mar bangi hap ri ngi hap kan rante ko nginum not raban yu batur ko kai marhaba ngi don hang ne ru yo i watang ban mi na ying la jong ru nginum la ban mi dang sulami kumut ba sha ai da ko cha idala phong ka jan kana ko haru da hap kiet da ti da ko ni so kwa kan ba kinong mi khmat mo lan ki rang ba snong ki rang ba dong ru kin pe bhai ga le kawan dengan surok dungi bakas ni hadu kan ni su kerman hi tanya kata ba ni tu kum poj ba ni namla ban lai ye rengi perkhat ba lada ki nong pe ki nong khmet ya ga le kawan ya ka surok hidai ban la ba mo bakan suk san ka le kawan kan ya long kan ya bahalang kan yangi habangi le sharom ni le chenang minta habangi kumne ka surok to darang ka beneng te ngim das ku jinjar mo por slap te la long kum bayu na ka wa hi wa ba mar ka ne la dap lut da ka sudah ka daw te ka nang kong ka dei be da ka jing bompiang kinala nala bakan ya ka nanta ka kom sna surok ru kidi benda sna ba mo da plan ba ka nya berkom ka bedeng mar la i ba kane ka long them mo ka ne ka long ka jakamadan te ka kan le cheno la da kana la kam don ni jencar pha kan ba ngi subu ki ba ya shong chene ki traying ngin ong bangin penya ya ko ro la da khmi trelang ka we ka penya ka ai nala ka we kan ai ka mut kan la ban le ko ki mat mai ki jing ki to le kham tam ba plin da la mi na ying la phong la dress ba ban le school poistek lenti sakaji lada ka juti kemuja ka laji bro chisngi kin hap sha kriat ong kin hap sha ji te kalong ka ba bhai ki khna school le kham tam to da ri nong tre te ki bla teman ti la ban la kum nom no ru andre ki khna school ba pli hap phong ka juti kemuja lada nam phong juti muja ru da po school hap sha ai policeman mo kajinga tungi kubang kendo akan ka banginya kali nang ne kumangi dengi juk kamai bet nang ne na po dam senyong sa renja na renja sedam senyong nilai 10 ru tengi sambakan ke surok ke bakam seni utam akan ka lan bangi kamai ngi ta kadai bet nang ne na po lat MES baong sadu sa renja hi ka seni surok tengah ngai bakan ke surok ru ka seni de tanah marba ka hi kam don nalaban ya ka kami na laban ya teh baka ka ya na pring surok dan ya tangki kalirit ru ka kurkom siang surok ru kam ida ibiang te na marba kajingya tungki kalirit ru daya teng kalirit ru kam das kata plat surok na kajingwan plat tungki tu kali bahe ki balut te ki kata kenyang surok abang ya jengga sebang apoi sebang alik kamai tengah ibak surok sia jong nong bak selong naduk hadian cung tu slap te kilong sia ke basnio plat kata bat ngai iru kajingwan ti plat igine kini sainar bantep support surok ru ka pensniu yo surok ka bangiat bat onda bakila ada tiro baki siang bet kum ka surok ka long bala siang mensuah ndek siang no tang malumala ndek surok ka banginga ngayat te berok wik selong tengah habang ngayat cite lai pentor ka doni surok pesniu ngayat cite kilan opor selong ru ngalapi surok pesniu batang na kajing sniu jeng surok kendiat ka penlong pade kajing blok kali ka babun kadau jeng penlong ini surok pensniu kalong kumta ku mangalaong himene ba kadai nak jing slap cong ka beneng bat ki wajing ya ki kali he ki bala kit luat palat te ka we ru kadai jing bomdon kinala bat ka we ru kadai ngapet nya kan ka jing ti ya gini ki tliu puan ru begiti na surok ru ya gini ki tliu bantep ki bayar ka penlong hi bakan sniu surok ru bat ki badon hi ki dai ru ka we ba ki breu ki ti pat yak surok abak ki pen cross ki pat ya ki pat bagi pendon kamru ka turu ka pen sniu surok ha ki jing sya dai bikin ti direct bet nang next time ban I bet nang next time de gadi banlong kendiang na marla ka asniu surok ru bangin ya tu ka kam sukta la ka kam da pen cerking palat ikali kalau kat kumtai ya kali te kakta bi abak sniu surok te kakta hi ka surok ya kita yaru kakta ya ki kiar ya ki string box
kakta lut ni nadong hindi kanya kata suspension ki ay kita lut hiya ba kali ka stroke kasniu mo banyak speed ngimla nginyabe ka por ngimla sa kapenlong pat ya kecing sniu surat kapenlong iban haban blok kali na marhaba ngialia dan ting hab ya yang te bangin ya pas ya stroke ka sniu pateng ru la ikop man accident la dari bangin dai long kiba pikir bahabannya kan kalau ngala jan accident ru ndai tamang ilong pat para bai sikut cemut long kam dan te kom kata Kijing sniu ka surat kawai kini kijing bemdan kenala kawai begitu curti nala rumdan nala te porliur ka ka bam lu surat kan sana kakta marngi kali aba ya surat sniu de tangkat nor sni gladu ong nombak selong dekat sebapa itu pe kerti surat siap adu semua patu betul kenal tangan nor berat sodong Shimya ka kabu sya ka lawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet batsha sumar haka de Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Balapintbit haka ban sumar jing pang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi ublay na do ka khatway baje min step ha do henry baje janmet